Seng mo wan ïa kynduh ha kane ka sngi ryngkat kane ka jingthoh ha Deputy Labour Commissioner West Khasi Hills and Eastern West Khasi Hills District Meghalaya. Ka long halor ka jingïoh laitlan ki briew kiba nabar ban wan trei ha katai ka district ka jong ngi, Eastern West Khasi Hills District. Te na ka liang jong ka seng, hadien ba ki la ïohi jingkynrei jong kine ki dkhar ba kiba wan rung ha kata ka jaka ka jong ngi, teng teng ka pynlong ïa ka seng ban leit kynrai ïa kine ki briew. Ka dei beit hadien ba ngi ïohi ba ka jingwan jong ki briew nabar ka buh jingman nyngkong eh ka dei ïa ka district ka jong ngi bad ka jylla hi baroh kawei. Te halor kata ka nongrim ba na ka liang ka jong ngi, hadien ba ngi la leit kynra pat de, ngi ïohi pynban haba ngi pyntip ïa kita, ngi leit kynra, ngi leit pyntip ruh sha police department. Hynrei ynda ngi leit pyntip long pynban ïalade kum leit thep ha long. Namar ba balei ka long kumta, ka daw ka long ba ngi ngim don